Hakan ni ka juk ka batrikam ha ka social media kamtam ka YouTube, Facebook, Instagram ka X bat ki wei. Layo I baki Paidbah ki yo lat bha ban ai ka jings ngau jongki halor kanu ka khubor ka bami ling ba ka comment section. Ka wei ni ki party ka ba syakran syakkan tha bha ka de ka NPP ka bayalam ya ka sarkar MDA 1 bat MDA 2 ringkat ka jingdon lang ki wei ki party. Layo I baman bami ka ni ka khubor ki badai syapang ki MLA ni ki MDC jong ka ni ka party ne jong ka ni ka sarkar ki brio ki Kren kan tha bet ban kan no lai phojat yaka bat di kinong yalam jongka. Handai kat badang bun ki jing kan tha ki MLA MDC pat ki lanang bun ki balit penya so syakani ka seng sign perthei tang hadian ka to ka ne banai ka wei ka seng ka PDF ka badan arngut ki MLA kralet ya so no syaka NPP dak ba pendam ya ka party hadian ka ne menta lami sakasur bagi MLA ka kongres ki bala syabe seng kila banlet ya so no bat ki NPP ka bayalam ya ka sarkar shwaya ka ne ki MDC ka kongres kan thop UMDC ka mau karwat uba karne so syang UMDC ka mairang nongklau uba bats kamren tiang kila let ya so bat ki NPP nalor ki wei pat ki balaya so shwa ka election MLA haus nem arjar arpulai dangshan shwa ka MP election UMDC ka nongkrem uba lambor malngyang UMDC syusi ka HEDC uba bindo emlanong kila kershan ke executive committee ke bayalam uba penya sings em kumu CEM na ke NPP lami bun ki jingkan thoru ya ka UDP HSPDP ki balakhen kum ki party ki basyupan jakalam na ke NPP banyo dok phetlang na ka sarkar ada shim ke jingmi ka result hak MP election ki Paidbah ki pai khmat syaka seng thamai ka voice of the people party namar ba ukertong jongka ulayo vote palat wada khenlang ya barok ki vote jong ki kertong ki baya khun hak politik amla abanya thu lupa namar ba ka bakhat du ka syong ha Paidbah ban rai